Kakun hunya lek kai jong karat nong po menta kasi kalala ban peliem mi kakun hunya lek kai bapau jong kajela ka shillong la jong FC ha ka jing lek kai paralok bala penlong da karat nong po da ka jing thmu ban penmi pisa ban kershanya ka school Nomiwell Secondary School ka badan hanong po haba pai shaka jing lek kai ha ka tegesngi kirang lek kai na baro ar ki kun hun kila lek kai bha na du pastang ka kelas step hadu ka kelamiet henry hapring ka jing yakun ka bajur kirang lek kai jong karat nong po kila yo ban penki ning kong ka jar ha ka kelamiet batang hadin kumbakat tu kat ni minit ka kun hun jong ka shlong la jong kila yo ban pen pai no ya ka te ka shigol bat hadu bakut ka kelamiet ka jing yakun kala kut no hapring ka jing yakha damar shila shigol Adin ka jing yakhat na kaliang ki referee bat ki board pinyat kila rai ban penshut no da ka tiebreaker bat dei ha ka jing ya shoot tiebreaker bakarat nong po kalala ban pelim sendan ya ka kunhun jong ka shilong la jong da san la not goal na kaliang ki board pinyat kum ka jing sa jing kan mau kila IT ru da ki momento shabaro ar kunhun balawan ru ban sakilang da uba Linus lingdo ka right nong po Bobby L nong bet DSO ka Ribhoy district bat kiwe ki riurang ba ringkat ki long san mansan jong ka Close foot. Then
Aslong ajong bat ka right nong po. Na kabenta kum ka cingirap. Nam tak school nomi well. Kabaran hanti hafajer nong po. Nagliang ajong right nong po. Skam naik kulay ka terpang nam ta manager ajong aslong ajong dipeliar baka tim tu pi baro. Ya kajing kulay ajong pi banwan. Menta kasi ban pemlong ada program jungi nasi ke bencok ya kan temu ke jungi hana pon aku mulai ru ya itu free bagi asisten iban long kita kena punya iban page ya kan football tak si kumju ya baru ki player jongga right nompo football club nakaliang jongga right nompo ngalong kajing sakan mau hak history jongga right nompo nama kan ne kadi sin ke benengkong nakaliang jongga right Kabla sim yang ada sinjam, penpelong kum kane football. Hang juga por, kadai enam tau, penmi kajingiram, enam tau school nomi well. Hang juga poru, kadai kajingirak he, ya kan National Sports Day. Rengkat kajingir Trilang, bak office, jonga district sport office, jonga di District.